Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Shisngi hadien balami ka jingkento na unong yalam ka Voice of the People Party uba Arden Miller Brasayo moit ha ka jing yalang yalap election ha umsning Riboy District ba yaw ba penyait sing CM la syutung kum UCEM da ka sorkar jela uba penyait ula ther kala da ka baong baka ni ka jingkren uba Arden ka dai ka khubor ba yalam bakla habaya kren bat kilat patai kubor u Chief Executive Member ka KHADC uba penyait sing CM ula ong baka ni ka jingkren uba Arden kalong kumba u khen dau thala ya ka High Court bat halor ka ni ula ong ba unsa ujor sa High Court Shushu uba penyait ula pentip ba ya u CEM ka KHADC la jit da ki MDC hapo ka yeng darbar jong ka KHADC ka jingkren jong ka party VPP menen hapo umsning constituency hapo shnong umsning haka porshiteng sngi ki la penpau bana kalyang juki kin ujor nga syak election commission ba nga syukno ba kita ki nong Krisyan VPP ki wan penkulmar kani kalong kabam la ban pediang ya kata ka jing ujor jungki ladaki kwa ban ujor umlele let's say election commission kan pediang Henry kinam la pat ban pensyong nong rim baleng ong kumta namar ba on record la yo ban ring video yakini kinong penkulma mdai tang menen wat hakasi sajan bengilong jingelang hapo renja la sedang tebat lalap badai maki bat menen ru pai ba kari khasi jantia baro lai ba menu ba sedang wanwan penkulma haga jingelang jungi ngali ngadang keren menen ngong ba to se ngin ya buram ye para mangi khamtam habangiwan kum ki political parties hadien bangila yo jingbit na election commission hadien bangila yo NUC na ka dorbar shnong ben penlong jingelang hakanu no gajaka ngi buram markil yang ikwe ruki sengsa himasima lada kalong ka congress ne ka UDP ne ka ki independent candidate ngi buram markil yang dakaba ngi kentu ye ki breu nong Krisyan lajong bakin long ki ba jai henry ka ba sosi ka long ba kum kari jai ben reu khasi kari tip breu tip lei kari don akor don buram menen kala pau shai ba manu ki ba sedang ban kensyat ye ki breu ki jongki banwan pen kulumar ben penthut aki jingelang ki jongi ba sosi ba haka jingelang NPP menen habom sning kataru ndai tang haka jingelang NPP wat haka jingelang jong ka UDP men singiru kelas sedang ben penthut tekani mdai syu ba syukran tang danga bai I tang danga shimet henry lai I da kibriu bar kinong sosnong keleng sodong kari bai I ka jungi ka khasi jantia hi bar kowe te habai dei bakani te I ken ujor bat kawairu kaba ngakwa ban pentip shapi ba nakalyang kajong nakalyang kajong ka VPP ki kentho ba yanga kum UCM ki kren menen hapo umsning yanga kum UCM la thung jubor dakasorka kani kade ke ka bom sutanat ka language lene ki kintin ba penon kambo nong yalam ka VPP balai nga ong kumta namar ba hak ka High Court ruling arhajar artho hak ka High Court ruling arhajar artho kala don ka ruling na ka High Court haka paragraph ka ba khandai jong ka ni ka ruling ba ya UCM but ya ki executive member ki belong ki EM la appoint da u governor katkum ka ED rules rule number 20 tekani ka jingkran lapla jong u nong yalam ka VPP menen hapo jinglang umsning ban kentho ba u CM ka KHDC la shutung ju border sarkar kani kala atrak contempt of court tenakal yang jonga ka ikabang happen le menta ka shulong tang bangan pentip syaka High Court ba la don kini kibriu ki bom tip ya ka an kila kren kulmar
Tebat haduk mentaru ngai iba ngaso kendit ban ikat unoilang ke VPP belalong UMLA badan burom jong ka nongkrem constituency. Lalong light tem menta kum MLA, lalong sheet tem kum MDC, henry ya ka ahin 4 TPA. Takan ni kalong ka jingmai ka jat beriu jungi, belaki beriu ki babat ya ka ahin kim tip kani kalong ka ke ba jak burom ya ka jat beriu. Jong ka arku praterik ubenai beningkong arhajar arpo kani ka case WPC number Sanspa Sophuwei / Arhajar Khat Kendai. Haka nika para kaba Kendai, haka paragraf kaba Kendai, la Krenshai halor kanika High Court order, la Krenshai in para 20, but the procedure in which the District Council and its Executive Committee have to function and how their election shall be conducted has been provided in the rules of 1951. Ka rules 1951 kani ka Assam and Meghalaya Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951 as amended. Hakani ka rule arpo kumbala batha ni ba the chief executive member shall be elected by the district council. Kabumut UCM Shimla thung ju board sarkar henry la jit de ki MDC jong ka house kamut lai phomut kamut yak ki MDC pa la jit do pai ba kamut yong CM ru indirectly la thung do pai ba ndei ba thung ju board da ka sarkar kumbala keno unang elam ka VPP but hakani ka ED rules number ka ba arpho la shai kata bala pens kem shu da kani ka high court ruling jong snam arja arpho ka boong election of chief executive member as well as the appointment of the executive member have to be made strictly in compliance of the required mandated in the Rule 20 of the Rules of 1951, which mandates that the executive member are to be appointed by the governor. Kamut hakabakut hadin balajit da ka house ya UCM but UCM ula recommend ya ka kerteng ki EM but ya kita baro insa menjur daulat kejelah. But ya kacing keno bala syutung jubor ya UCM ke HDC minin haka jingelang homesning kadi ka bakla but ka yalam bakla hipat ba. But kani deka rules ka bala syai ombang la thung jubor da sarkar henry la ya thek kat kum kini ki kendon bala batha lingba ke ED rules. Tetang kani ngashkwa ban kentu bakani ka jingkran minin unong elam ke VPP ha umsning ha jingelang umsning kabamut kala atrak ya ke contempt of court. Nama belai nama hani la syai bayanga kumusiam ke HDC lajit de ki MDC jong ka district council la pen scam do governor but ki EM ru kumju but mereka jingken no pat ban ong thung ju bod sarkar kani ka de bla elam bakla pen bakla shisha shabab ono kabam sutanat hi te ke kintian man ong thung jubor kabam sutanat hanu ru la penun kam ya kata namar shim lale kumbala keno ndai lale kat kum kanika idirus hab ben kentu yeki breu la jong yeki nong kershan dan kat kum ka election commission of India Model Code of Conduct dan bala ban khang yeki nong wan bat nong ngap jingelang henry kadon pat ka kendon ban khang yeki nong penkulmar sino kinong penkulmar haka jingelang te kum ye kita kinong penkulmar haka Model Code of Conduct jongka hakaway naka rules ka basaw jongka MCC ka ongkum ni organizer of a meeting shall invariably seek the assistance of the police on duty for dealing with person disturbing a meeting or otherwise attempting to create disorder
Organizers themselves shall not take action against such person, but kadaitang ka police department but election commission. Tengah nga menin ngalahap ban kentu. Ngalahap ban kentu ya ka police department menin but ki election officer sang tu bante lah kami kini kinong wan penkulumar. Nama balai kat kum jing i menin kabangadon hapo rensan kumbaar laiken hun kibrio i kumbala don kaplan lupa banwan ben penkulumar hajing elang. Te but ya kata la don on record la don ki video clips kiba ngilai i kinong penkulumar bala kemru ya ki. But ngahap ban kentu ke police department bante lah kami kini kibrio namar baladam te lah kam police menin baki election officers ke ka banjai kini kibrio ba penkulumar. Kat tu upai lang, kat tu upai ba. Kila don. La shim lei upai ba ya ka anya ketila jong la mensau kini kibrio bon penkulumar. Namar takadau kam itenat. But ngaso ba ka jingkren jong UVPP spokesperson bakila ban pertakat bomon kani kalongkum bapiwan ban provoke yaki jingilang jong political party. So bahaker kum ubreu la nang la start mdei ban le penshit mdei ban le penkulumar but ya kan ni ka jingle jong ki pithat madan ya ka jinglong jingman jong la jong tenga nga kentu yaki sobha da husiar bat sobha da kentu yaki breu la jong ba pinam dei ban ailat ban aimon bakin le kat bamon ka ain ka don ka election commission ka don kenam ai li yakum kini ki breu ban pentut aki jingelang.